Arngut ki briu ki basong da ka bait bulan, kat ba ki dangwan na shlong ba thmu ban le ki banta ka thain mairang East and West Khasi Hills District kilamat iga jingja ya tengkhu kali haba kilapoi haki banta ka surok ba khongwan haki banta ka shnong manai bat ka wei ka kali balenu na Assam ka badangwan na mairang ban kiu sha shlong kate ke jingja kalaja menta ka sngiu blei ka arpun riu tarik unai tung arhajar arpun riu ka ba kate ka bait kadai ka badon your registration number ML06A 1294 kat ba kate ka baleno kadon your registration number AS01ET 0259 hagate ke jingja ka bait bulat kelapra hi phum lagi benta ka khmat jongka bat steering bat ka shaka kila kodor lun kabala penlong ya kabashong hadien ban mensau hagi benta ki kejan kat bau nongnya ulapang met malu mala hendrai kabaleno kabala pra nagi benta ka tayar khmat kabasha kaliang unongnya hendrai omsem ladon satiapat ki ba mensau habala persang banwat jingtip kite gibriu ki lek ki wan shae layo jingtim baki bashong hakabait kite ki badangwan na ki benta ka sor shlong bat ki yai na ka phang lajong kat ba ki bashong hakabaleno kite ki bawan na ka thain mairang bat kide shi ying shi sem bat keno ru nongnya ka baleno udang keni shakmat ya ka wei ka kali bat rung hakaphang bomday lane ka wrong side haka surok khongwain bat klamla te lakam shu ulalek selat ya ka te ka bait kat hadu ki basong hakabait kin mensau bat wanra ika jingsha penjulor ika bait bakishong